15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Hakajing ay petang ketenat food safety ke sarkar jela ban penlong ya kajing talasi haki dukan bam ki badan hakeleng ke jela dang haki ni ki kniat sngi ki baladam kala hiar semua kudok ban talasi ya ki dukan hakateka than haringkat ki officer ketenat hakajing lai hiar ban talasi nakaliang ketenat kala lap ya kajing don jong ki dukan bam lani ki cafeteria ki bala pendan kam daki bam ki balasa nolor kajing sata daki jabo Hakajing kran bat kakong DBS Mukim, Deputy Commissioner Ketenat Food and Safety ke Sarkar Jela Kalaong. Benak kaliang ketenat na kapor ke jupa ya ki officer, ban penlong ya kajing talasi haki dukan bam namar kajing sngok ya ya kakot kakya. Kalaong bakite ki jaka bam ki badan hamau kedok, kila pendan kam daki bam ki belasa, bat kumta kala pak hang shwa ya ki, hadu bakin da penbet penbiang shwa ya ki dukan jongki. Nolor kata kala kunturu ya ki wei ki badan dukan bam, bakin long ki bahu siar bat ban lek khoj ya ki dukan khnang bakana monra kanu kajing ma ya ki nong bam nong di. Kani gede ka kam jongi ka bokong san e hakabe dei bat ka safety jongki pat ba nong bam nong di. Te nakaliang hi ka jongi ki officers baro saudong ki khia ba kam ha ka ba ki lek na ka wei ka jaka ban le ya kini ban check ya kini. Te ha bai dei dang ki kini sniu lawan ban baik perman ban expect itu ke jaka di jeng pam hang ti po mo ko kai ko pilang Kalong kei ka ba ngas ngokhia hadu kata namar kedai ka tourist spot ka ba ki pat ba ki bon ba hakasngi ka ba ngahiar hi dala dia ki ka tu ka jaka tur ka la khamnya hadu ba la don ka traffic problem ti anda bang ngilaya room sapo ngalit ru namar bangi don ka audit nakaliang jongi ha ka food safety ngile ya ka performance audit kata kamot ka hygiene audit ngilet bi ki spot ngilet ki jakashet ki jongki tenang tang ngile ikni ka audit tenring nang ngilapoi hang tu nang lapoi ka tu ka jaka kalong ka bas ngosi ban yo iba ka jing jaklia ka lalong ka bala palat bat ka bala bu ya ka jing ko jingkia jongki nong bam nong di kabala ma hadu kata but ki donde ki jingbam ka ba kapor jong ki kala kut la slemba kadang don ti kani kalong ka ka ba ima ka bat ka ba isha kai ti na ka benta ka jingbit jingbiang jong ki tourist ki bawan cha ka state jongi sha po Shillong Sora bat kiwe nang ta pade na ka benta ka jingkot jingkhia jong ki pat nong bam nong di hi ti ngala khang no shwa ya kini ki dukan kini ki cafeteria baro lai tali ki bodon hang tu tat hadu ba kindalala ban penkhoj pensuba bat ban bu bet bu renti ya ban bu ki kendon kumbangi la hi kai hadin kata kan sadon ka re-inspection na kaliang jongki food safety officers but nang ta kin sa I report ya nga anda bakal labya kin sa chai ki bakin operate ya kidon kum ka umso kidon ki masala spices kidon ki babona gi jingbam ki ba ngila asis na gitu ki dukan ki bam long sho bandang pendon kam kumbang laong syakmat kalong ka concern ka bakraw hai ngi ka jingkhia yangi nakaliang ka commissioner of food safety at kum thamtam e yau commissioner ti ka jing betha jonga ya ka nakabenta jong kitu baro ki badon ya ki guest houses ki hotel ki restaurant ki food joints ki bopon bah ki badon keling saudong ngamong tangi ki than mau kudok sora bat ki wei nrei ha baro shilenter lani shitulup jong kas jelahi jongi ki deban long aware ba ki deban le suba ban bot renti ya ki kendon jong kaan ba ban numbu ya ka jingma ya ki nong bam ki nong di nangta bakindon ya ka license ka bapaka ka FSSAI license ka bapaka ki officers jongi ki don hamman la ki district kila ban le ya kendu ya ki ha ki district baro la ka long sha garwils la ka long giant hills la ka long shani sha khasils ki don ki officers jongi keleng kila ban le cheki ban yo ya ka license ka bapaka banang ta ban le ya ki training
Ngong ya kini ke training ke food safety training and certification ka bangi khot ya ka first start training. Tiya kini le na kapor sa kapor but nila ban ai kini ke training khnang ba kinyo ya kini ke food safety supervisor certificate. Kalong kabadon ka maduk kata-kata ba kawai pa kaduit kawai ka dukan ka hotel la ne ka restaurant la ne kini ki dukan sha ba kiwai ki habandon at least way la ne kawai ka food safety supervisor kaban pet perman ya ka kot ya ka jingkhut jing suba jong ka dukan namar ba kanum kta ken ya ka kot ka khya jong ki nong bam nong di tikidi ban chim khya du kata namar bale kani ka jingle thurmur na ka liang jong ki kanum panja burom ken ya ka jela ka jongi mo kani ka jela jongi ka de kumba phila ong ba ka de ka jela ka ba ki imja na kini ki tourist but ka de ka way na ki tourist state ka ba pau nam ba ti ngas ngo bangan kentu bangim dei ken da ka jingle thurmur ka jingle ba khinsting jongi kan wan ra no ya kani ka nam sniu ken ya ka state hi jongi paro koi kila yo ya kani ka training hakaba mangahi dala diru ngala let ban ai ki ka training ti nang ta pade ngala lum la lang ya ki rang ba snong ki skettrish nong wat ha ki tu ki poru bat ki nong di dukan baro khan ti ngongi pi ba ngila ai ki information ke jingtip ka bapaka ngila betin ngila yalam ya ki baki de ban wan ban yo ban apply ya ka license ro kumjo ti ka bas ngosi ka long ba kataken ke jingkhen sting jongi mo kawan rapat kabu i ka jingma padaya kinong wan nong lek kani ka de ka ba ngimla ken ban chus ngap ngimla ban chus ngap ti ngi hap shim ya sen jam ban hapan khang sundon khnang bakin la ban penbit penbiang ya ka jinglong jingman hang tu banang ta ngas ngowi banong ba mentangi don biang ya kani ka first start training ha ka ba ngathrai ya kani ka tayo banwan kin sahir kini ki trainer ban ai ki ya ka training kala ban long ha ka office jong ngin ha ban kerpat ya ka office badon burom jong block development officer ban ai ngi ka jaka kanang ban la ban train ya kini ki kong ki ba di riu hadem ki ba di sha di dut akitu ki jaka kanang ba ka bam ka di ka ba ki ai kan long ka ba sngai nakabenta ki nong wan nong let nakabenta baro ken jong nang tabade sagawai ka information ka longba ka Commissionerate of Food Safety Government of Meghalaya rasim khia hadu kata ba ngila penlong ya kani ka TOT mo ka training of trainers but khat sawut na ki officers jongi ha ka Commissionerate of Food Safety kila la bandong ki for stack trainer kamot ngim don kam shu ban hap up ye kejing rap jong kiwe ki state namar men chwa ngim ju don temen ha kan ye khat sawngut naki kila sha kila penbit tebit ya la dia lang ba ka training but kila long qualified bakin long ki first track trainer ti ngakermen scam ba kini ki officers jong kin la ban ai kejing hi kai ka paka da ka tien la jong ka ba ki briu jong kin la ban small thu but bakan don kam don shu kanu nuru ka jing e te ka Commissioner of Food Safety kapli ga jingkhang jong ka barabor nakabenta jong baro kitu kiba kinong bam kinong di lani kinong di dukan kiba don kam ya ka guidance jongi phila ban rung ban wan ba phidon kanu ga jing e ka jingkli ba phikwa jingtem so bawan kan kani office ka don ha po lawala shumya ngila don la ka office la jong shimya ka ba ka de ka office jong phi khnang ba ngikwa ya ka jinge trade kat ken bat ki pat ba mo kata ka ba don kame ka bat bangiwan ya ka jing tre ya ka tre lang jong kinong di dukan marba mardi ka jinge tre lang jong ki rang ba snong kinong panya snong ka jinge tre lang jong baro khnang bangin la ban penlong ya ka state Meghalaya jongi ka state ka ba ai ya ki marba mardi ki ba paka ki ba pelak ki briu na ki jingma bar kini kimpat wan ban le ya ka license hadien bangi la dep ye ki ya ka information ru kata ka de we ke jing ka baki kimpat le kabar ka long ba ni la khang no swa ya kini ki cafeteria ka badon hang tu khnang ba kan num don ka nu ka jing ma ka ba kini ki tourist le se ka ba ki la ban yo nang tu mo namar ka la isir khai than ti ni la khang no swa khnang ban aila ru ye ki ba kin la ban maramot ban repair ban penbha ya katuka cafeteria jongki kumba ka de ban lo Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f
ka plus F Hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya